To ha kane ka por nga don ïa kaba ngan ai biang ïa phi ïa kane ka jinghikai kaba nga la sdang mynta kane ka taïew. Bad nga la kren sha phi ïa kane ka part 1 kaba nga ai kyrteng kumno ngin ïohsngew na U Trai. Nga la kren sha phi katto katne ki nongrim kiba nga ngeit ka la long ka jingmyntoi ïa phi ba phin tip ba U Blei u dei uba sngewtynnat ban ïakren bad ngi. Nga la kren ruh ba ka don ka jingkular haba ngi sngap lane haba ngi don ka jingïakren bad U Blei. Nga la pyni ïa phi ba don ka por ba U Blei u sngap jar. Bad haba U Blei u sngap jar, ka don la ka jong ka plan ka jong U Blei. Hynrei U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba sngewtynnat ban kren. Nga la pyni ïa phi ruh ïa ki lai tylli ki sur kiba ngi dei ban tip. Ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, lane ka sur jong U Blei, ka sur ka jong ki mynsiem bymman, lane ka sur ka jong u Soitan, ka sur ka jong ka mynsiem jong ngi lane ka mynsiem briew. Bad nga kwah ngan ïai bteng ïa kane ka jinghikai shuh shuh, namar nga kwah ban ïarap ïa phi ba phin nang ban sngap ïa ka sur ka jong U Trai. Phi i, kham bun sien hi ngi poi ïa ka jingeh. Bad ynda haba ngi shakri ïa U Blei ha kane ka pyrthei, ynda haba ngi ïaid ha kane ka jingim, ngi don shibun kiei kiei kiba ngi ïakynduh ha ka jingim. Bad kum ki briew ngi long limited lane ngi don pud ha kaba ngim tip lut ïa kiei kiei baroh, kaei kaba dei bad kaei kaba bym dei. Bad ngim sngewthuh ruh kaei ka rai kaba ngin shim, la ka dei kane ne la ka dei kane, la ngin leit shato ne ngin leit shane. Bad ynda haba ngi poi ha kita ki crossroad lane kita ki jaka kiba ngi don hapdeng jong kata ka jaka kaba bun lad, nga kwah ngan ong ïa phi, ynda phi poi ha kaba kum kata ka jaka, phi dei phin tip ba ka long kaba donkam bha ba ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Namar U Blei um shu kren ïa ngi ban shu kren ïa ngi baroh baroh shi sngi man la ka sngi, em. Hynrei U Blei u kren ïa ngi ban pynshai ïa ngi haba ngi poi ha ka jaka kaba eh. Te mynta ka sngi nga kwah ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai da kaba nga kwah ngan ai biang ïa phi ki points lane ki mat kiba nga kwah ngan ïalam kawei hadien kawei khnang ba phin lah ban shai bha. Namar ka jingïohsngew na U Trai ka dei kaba donkam haduh katta katta. Ngi hap ban tip ïa kata ka frequency lane kata ka rukom mo, kata ka nongrim jong kata ka lyer jong ka jingïadei kaba bad U Blei, khnang ba ngin sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei. Te ha kane ka por nga kwah ngan hikai ïa phi ha ka jingïadei bad kane kaba nga ong kumno ngin ïohsngew na U Trai. Ka point kaba nyngkong ha kane ka jinghikai jong nga ha kane ka part 2 ka dei, ïano U Blei u kwah ban kren? Ïa kiba kum kino ki briew U Blei u shait kwah ba un kren? Kata ka dei ka jingkylli kaba nga kwah ngan kylli khnang ba kan pynshai ïa phi ba phi lah ban sngewthuh ha ka jingïadei bad ka jingïohsngew ïa ka sur jong U Trai. Phi i, ïa kiba kum kino ki briew U Blei u ju sngewtynnat ban kren? Phi, ka jubab jong nga kan dei na kane ka lynnong kaba 10 ka jong u Ïoannis, ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, na ka dkhot kaba 27. U Jisu u ong kumne, ma nga te nga ai ha ki ïa ka jingim bymjukut. Bad ong ka Baibl, ma nga te nga ai ha ki ka jingim bymjukut ba kin ym ïa jot shuh lano lano ruh. Lymne uei uei ruh un ym knieh kynthet ïa ki na ka kti ka jong nga. Shuwa ïa kata u Jisu u ong, ka dkhot kaba 27, kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga, ma nga te nga ithuh ïa ki bad ki ïabud ïa nga. Ma nga te nga ai ha ki ïa ka jingim bymjukut, bad kin ym ïajot shuh lano lano ruh. Lymne uei uei ruh un ym knieh kynthet ïa ki na ka kti ka jong nga. Phi, kata ka dei ka jingkren kaba shai kdar kaba U Jisu u kren ha kane ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot ba 27. Ïa kaba u ong, ki langbrot jong nga ki sngap ïa ki ktien jong nga, nga nga ithuh ïa ki, bad kin ïabud ïa nga. Ïano U Blei u shait sngewtynnat ban kren? Phi, da phi pule nangne, ktien ka jong U Blei ha ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 4, u ong, bad haba u la pynmih noh ïa la ki jong, u ïaid ha shuwa jong ki. Te kita ki langbrot ki ïabud ïa u, naba ki ïa sngewthuh ïa ka ktien ka jong u. Phi, ïano U Blei u kwah ban kren? Ka jubab jong nga na kane ka lynnong kaba nga pule, phi, ka dei ïa ki langbrot ki jong U Trai. Phi, dei tang ïa ki langbrot ki jong U Trai ba U Blei u kwah ban kren. Hooid, U Blei u kren ïa ki briew baroh, kren ïa nga ka por ba ngam pat kylla kaba mut. Ngan ym kren ïa kata, ngan ym kren ïa kata namar ba ïoh ka shim ïa ka por. Kumno U Blei u kren ïa nga ka por ba ngam pat kylla kaba mut, u ïai kren, u ïai kren, hynrei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi ka dei ba ngi donkam ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai, lane ba ngin ïohsngew ei ei na U Blei hadien ba ngi la shakri ïa U Trai. Kata ka dei ka jingkren jong nga. Bad ka point jong nga mynta ka sngi ka dei, U Blei u kwah ban kren ïa ki langbrot jong u. Phi, ynda phi la dei ki langbrot ki jong U Trai, ka mut U Blei u la shim ïa phi na ka jaka khlaw, u la pyllait ïa phi, u la pynim ïa phi, u la siewspah da ka snam ka jong u. Bad hadien ba u la thied ïa phi da ka snam, phi la long ki khun ki jong U Blei. Bad ïa ngi ki khun ki jong U Blei, U Blei u pynlong ïa ngi ha ka dur ka jong ki langbrot bad u nongap langbrot. Bad u nongap langbrot, lada phin pule na ka Baibl, u dei uba khot ïa ki langbrot da ka kyrteng, bad ki langbrot ki sngewthuh ïa u nongap langbrot ïa ka sur ka jong u. Ïa u nongwei kin ym ïabud, ong ka Baibl, namar kim ïa sngewthuh ïa ka ktien jong u nongwei. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Kane ka dkhot kaba, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 27, ka dei ka dkhot kaba donkam bha. Kumno phin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai, lane phin ïohsngew ïa ka jingkren ka jong U Blei? Kaba nyngkong kaba nga buh hangne ka dei, U Blei u shait kren tang ïa ki langbrot ki jong u. Te nga kwah phin da pynthikna ba phi dei ki langbrot kaba bud ïa U Trai. Namar U Trai u dei u nongap langbrot, kumba nga la dep ong ha kane ka part 1, ba u nongap langbrot um dei u nongsharai blang, um dei u nongbeh blang. U nongap langbrot u dei uba rah la u diengduh, u ïaid ha shuwa jong ki langbrot, bad ki langbrot ki bud ïa u nongap langbrot na shadien. Kata ka dei ka jinglong ka jong u nongap langbrot ha kita ki jaka kiba don sha ri Israel. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan kren shuh shuh nangne. Nga kren hangne ïano U Blei u kwah ban kren. Kaba nyngkong dei ïa ki langbrot jong u. Kaba ar, sngap ha, ngan pule na kane kajuh ka dkhot hi. Phi, da phi pule na kane ka lynnong kaba 10, dkhot 27, da pule bha ïa ka, ka ong kumne: Kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Hangne ngan shong kham jrong. Kane ka dei ka ktien kaba jrong bha. Phi, u ong ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga, bad nga ithuh ïa ki. Phi, nga ong ïa phi, U Blei un kren tang ïa ki langbrot. Hynrei ki langbrot kiba kumno? Ha kane ka dkhot u ong, ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Kaba mut ki langbrot ki dei ki briew kiba kloi ban shahshkor ïa ka sur jong u nongap langbrot. Phi, lada phi kwah ba phin ïohsngew na U Blei, lada phi kwah ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei un kren ei ei sha phi, kane ka dei ka ktien kaba donkam katta katta, ba kata ka dei, lada ngi kloi ban shahshkor, ban sngap ïa ka sur ka jong u nongap langbrot. Phi, da phi pule ka Salm kaba 23, phi pule na katu ka dkhot kaba nyngkong, u ong, Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh, u ïalam ïa nga sha ki jaka phlang. Phi, ki don kitu ki ktien, da phin pule nangtu, u ong, u ïalam, u ïalam, u ïalam. Phi, haba u ïalam, kaba mut u khot ïa ki. U ïaid shaneng, u ïaid sharum, ynda ba la kham jngai u khot ïa ki da ka kyrteng, bad ki sngewthuh ïa ka sur ka jong u nongap langbrot. Lada u siaw ruh ki tip, lada u kren ruh u tip, lada u put da ka jingput ruh ki tip. ïa kata ka sur bad ïa ki voice kiba pher bapher ki jong u nongap langbrot. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, u nongap langbrot na kane ka lynnong kaba 10 dkhot ba 27 ka ong, kita ki langbrot ki sngap ïa ka sur ka jong u nongap langbrot. Kaba mut U Blei un kren sha ki briew kiba kloi ban sngap lane ban shahshkor ïa u. Nga ju sngewtynnat ïa ka kitab Salm, ka lynnong kaba 89. Lada phin pule ïa ka kitab Salm, ka lynnong kaba 89, ka dkhot kaba 15 ka ong, suk kita ki briew kiba ithuh ïa kata ka jingsawa kaba sngewtynnat, kin ïaid, A Trai, ha ka jingshai ka khmat jong me. Phi, suk kita ki briew kiba ithuh lane kiba sngewthuh ïa kata ka jingsawa kaba sngewtynnat. Lehse kane ka dei kawei na ki subject kiba da kumwei pat, hynrei namar ba nga kren ïa kane, nga kynmaw ïa kane ka dkhot ha kane ka por. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai phin ïohsngew ïa ka jingsawa kaba sngewtynnat ka jong U Trai. Ai ba phin dei ki briew, hangne ka ong, suk kita ki briew kiba ithuh ïa ka jingsawa kaba sngewtynnat. Balei? Namar kin ïaid ha ka jingshai jong ka khmat ka jong U Blei. Kaba mut ynda haba phi sngewthuh, phi ithuh ïa ka jingsawa kaba sngewtynnat, phin lap ba phin ym poi ha kaba dum, phin ïaid ha ka jingshai ka jong U Trai. Kaba mut hapdeng jong ka jaka kaba eh, ha ka jaka kaba phim tip shuh kumno ban rai, ha kaba phim sngewthuh shuh kumno ban ong, ha phi poi ha ka jaka jong ka jingeh kaba phim tip shuh, tang ka jingdum suda. Hynrei lada phi don ki shkor, lada phi don ka jingïohi ba kynja mynsiem ïa kata ka jingsawa kaba wan na U Blei kaba sngewtynnat, ka Baibl ka ong phin ym ïaid ha kaba dum, hynrei phin ïaid ha ka jingshai ka jong ka khmat ka jong U Blei. Dei na kata ka daw nga ngeit kane ka jinghikai kan dei kaba kham donkam ïa phi. Bad ngan sa nang hikai bniah ïa phi, hooid ngan ym pynkut mynta ka sngi. Hynrei ngan sa nang hikai bniah ïa phi ba phin sngewthuh kumno ban sngap ïa ka sur ka jong U Blei. Kane ka point kaba ar kaba nga buh hangne, ïano U Blei u kwah ban kren, kaba ar ka dei ïa kiba kloi ban sngap. Ka Baibl hangne ka ong, ha kane ka Salm 89 dkhot ba 15 ka ong, suk kita kiba ithuh lane kiba sngewthuh. Phi, ka long kaba suk, ka long kaba la kyrkhu na U Blei ban ithuh lane ban sngewthuh ïa ka jingsawa ka jong U Trai. Phi, ynda phi pule, ngan ong kumne, nga la buh ïa kane ka point, ïa kiba kloi ban shahshkor. Phi, ki briew kiba kloi ban shahshkor ki dei kiba kloi ban sngap. Teng teng ngin duwai, A U Blei, nga lap wat ma nga ruh ka long kumjuh hi. Teng teng ngin duwai ha ïing. Shu duwai man la ka sngi. Hooid, ngam ñiewbeiñ ïa kata, ngi dei ban duwai man la ka sngi, ngi dei ban duwai, ngi dei ban pule ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ban duwai, ngi dei ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Hynrei ngi duwai tang ba ngim ju treh pat ban sngap aïu U Blei u kwah ban kren hadien ba ngin dep duwai. Namar ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Lada phi shu kren tang ma phi, phi shu kren tang ma phi, phi shu kren tang ma phi, bad phim ailad ba U Blei un kren ïa phi, kan poi ka por ha kaba phi shu kren sah ïa U Blei. Ba phin lap ba U Blei u ngiah ïa phi namar ba phi shu kren, phi shu bun ktien, phi shu ïam, phi ïathuh ïa ka jingeh, phi ïathuh ïa ka jingpang, phi ïathuh ïa ka jingpait jingpra, phi ïathuh ïa ka jingjynjar, phi ïathuh lut ïa kaei kaei baroh, phi ïathuh da ki kynta, phi ïathuh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda phi la ïathuh lut ïa U Blei, U Blei u la shahshkor, u don patient, u lah ban ïaishah U Blei. Hynrei u ap pat ba ynda phi la dep ïathuh ba un ong, leh kumta, leh kumta, hynrei phi pat leh mar syn dep, phi ong, amen, nga la dep duwai, ngan leit noh, ngan ïaid noh. Nangta da lashai phi wan phi shong biang, phi ïathuh, phi ïathuh, phi ïathuh, phi ïathuh. Nangta da la dep phi khang noh ka kamra, nangta phi leit noh. Nangta da kum la shi sngi phi wan biang, phi ïathuh, phi ïam, phi lynñiar, phi ud, phi ïathuh ïa ka jingeh. Bad shi kumta, shi kumta ngim ju don por ban sngap aïu U Blei un ong. Phi la ju leit ha ka jaka, shi kane ka long ka jinghikai phi. Phi la ju leit ha ka ïing kaba phi shongkai bad ki briew, ba haba phi mut ban ïakren, ba kito ki briew kim ai kren ïa phi. Ki kren hi ma ki naduh ba sdang naduh ba kut, shi kynta ruh kren hi ma ki, ar kynta ruh kren hi ma ki, lai kynta ruh kin kren ma ki. Phi phim ïoh ban ïa bteng lang ban pyni ban kren. Phi lap ne em ba ka long pynban kaba jynjar ïa phi, ka long kaba lynga ïa phi, ka long kaba pisa pynban. Bad phi kwah tang ban kut noh, ban leit noh, bad Phin pyrkhat kumne, ynda phi mut mut ban leit ha ïing jong kito ki briew, kan pynlong ïa phi ba phin hap ban pyrkhat bun sien. Ngan leit ne nai leit, namar phi la tip ba phin da leit, phin shah lecture, phin shah kren, bad phin ym ïoh kren, bad kata ka dei kaba ka beh ïa ka jingïadei. Phi dei na kata ka daw U Blei un ym kren ïa ki briew ki bym treh ban sngap, ban shahshkor ïa U Blei. U ong, ki langbrot jong nga ki sngap lane ki shahshkor ïa ka sur ka jong nga. Ka sniew katta katta ha kine ki sngi ba ki briew la shu hikai ki ba ki dei ban duwai, ba ki dei ban duwai, ba ki dei ban duwai, ba ki bapli ki la duwai. Hynrei ngim ju hikai pat kumno ngin ïohsngew na U Trai hadien ba ngi duwai. Namar U Blei u dei ba kwah ban sngap. U Blei uba kwah, U Blei u dei ba lah ban sngap. U dei ruh U Blei uba kwah ban kren. Nga la kren ïa phi kane, bad tang ngin ïa pule khyndiat ïa ka nuksa na ka jingduwai ka jong uwei u briew, bad uta u dei u Habakuk. Phi, ynda u Habakuk u duwai ha khmat jong U Blei hapdeng ba u don hapdeng ka jingeh kaba khraw. U long u prophet ha ka por ba ka jaitbynriew Israel ka don ha ka jaka kaba eh. Bad une u briew u duwai u ïam ha khmat jong U Blei, lada phi pule, une u briew ba wad ha khmat ka jong U Blei. Hynrei phi pule na ka kitab Habakuk ka lynnong kaba 2, ngan ym kren lut ïa kane, hynrei tang ïa ka dkhot kaba nyngkong, peit u ong kumno: Ngan ïeng ha la ka jingap phira. Kane ka ktien ap phira lane ka ïing ap phira ka dei ka jaka kaba ki shong kito ki watchman lane kito ki nongap. Phi, haba u ong ngan ïeng ha ka ïing jong ka jingap phira, ka mut ngan ïeng ha ka jaka jong ka jingduwai. Bad ne ïa u, bad ngan shong halor ka kut. Ngan ap khmih ban ïohi un kren aïu ha nga, bad ïa ei ngan phai ktien shaphang kata ka jingud jong nga. Phi, u Habakuk haba u duwai, u leit shong ha ka jaka kaba marwei, u leh kumno? U ong ïa kine ki ktien. U ong, ngan ap khmih ban ïohi un kren aïu ha nga. Bad ïa kaei pat ngan pynpaw ha u hadien ba u la kren, ba ngan ïathuh pat ïa ka jingjynjar jong nga. Hi, hangta nga kwah ngan ong ïa phi ba ynda phi pule ïa u Habakuk ne, U Blei u kren shisha ïa u. U ong ïa u ba un shim ïa ka jingthoh, ba un thoh ïa ka jingithuhpaw, u da batai ïa ka jingmut jong ka jingithuhpaw, ïa kaba ngan ym kren ma nga hangne. Bad dei na kata ka daw bunsien ngi duwai sha U Blei. Don ki briew ba khie 4 baje mynstep duwai ha khmat jong U Trai. Don kiba khie shiteng miet duwai. Don ki briew kiba duwai mynsngi. Don ki briew kiba duwai shisha sha jingit ruh. Hynrei kaba sniew ïa ngi ka dei ba ngi shu duwai, ngi khlem leh kumba leh u Habakuk, ba u ong ngan ap khmih bad ba ngan ïohi un kren aïu pat sha nga. Bad hadien ba u la kren ba ngan dup nang kumno pat ba ngan ud, ba ngan duwai ha khmat jong U Blei. Phi, kata ka dei kaba donkam tam ha kine ki sngi. Phi tip ne em, ngan shu kren ïa kane ka ktien. Lada phim pynmlien ban shahshkor, phin ym ïohsngew. Lada phim pynmlien ban shahshkor, phin ym ïohsngew. Kata ka dei ka ktien kaba ngan ong beit. Tang ki briew kiba pynmlien ban sngap, tang ïa kita ki briew U Blei un kren. U Blei u tip lut ïa ka jingim jong ngi, u tip lut ïa uno uno u briew. U tip. Nga ïa ki khun nga tip kino kiba sngap bad kino ki bym sngap. Nga tip ïa kino ki khun ba nga dei ban kren bunsien bad ïa kino ki khun ba nga dei ban kren tang shisien. Katno tam U Blei u tip ïa nga bad ïa phi, u tip ïa nga bad ïa phi, u tip ïa phi lada phi dei ba shu bun ktien beit. U la tip, na kata ka daw un ym kren ïa ei, un kren ïa kaei, u la tip phin ym sngap. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba nga hikai ïa kane, ba kumba u Habakuk u ong, ngan ïeng ha la ka jingap phira bad ngan shong halor ka kut, ngan ap khmih bad ngan ïohi aïu un kren sha nga. Kata ka dei, ngan ong ïa phi da kawei pat ka ktien, ka dei kaba long, kaba ngan ong kumno, kaba long kaba matam ïa ka jingim jong u briew. Haba ngi ïeng kum ki briew kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi don ka jingkitkhlieh ïa ka jingshakri Blei, phi don ka jingkitkhlieh ïa ka ïing. Lehse phi don jingkitkhlieh ïa ki khun. Ne phi don jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jingim, ïa ka career, ka jingim ka jong phi. Lehse phi don jingkitkhlieh ïa ka shongkha shongman. Bad phim sngewthuh bha kano kaba dei uno u briew, kano ka briew, ym sngewthuh thaw. Bad dei na kata ka daw, ka daw baroh ka dei ba ngim treh ban sngap bad ban shahshkor ïa U Trai. Ngan sa pyni ïa phi kumno U Blei u kren, hynrei nga kwah ïa kane shuwa ba phin shai, ynda U Blei u kren, lada phim tip ïa kane, phin ym sngewthuh ruh lada U Blei u kren. Namar lada phim don por, phi shu bun ktien beit tang ma phi. Phi shu ïathuh beit tang ka jingeh, phi ong, ni nga mynne te nga la sngewsting ka dohnud jong nga namar nga la bret da U Trai. Nga shah ïohsngew ïa ki briew. Hooid, ka dei kata ruh. Kata ka dei. Tang ba lada phi la sngewsting, phi la bret da U Trai, un leh kumno U Trai, un ong kumno ïa phi? Un shu ong, to kata phi la wan bret na ka jingeh jong phi, to sa wan duwai biang lashai, em. Hynrei U Blei u kwah ban hikai ïa phi ba hapdeng jong ka jingeh phin leh kumno. Nga shait ong ïa ki briew kiba wan phah duwai ha nga, kiba ong, Pastor, sngewbha sa duwai ba nga don ban trei ïa kane ka kam, ngan seng ïa kane ka business kaba thymmai. Duwai sa Pastor ba U Blei un kyrkhu. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, ïa kata ruh phi dei phin sngewthuh ba haba nga duwai ïa kiba kum kito ki briew, ngam duwai eh tang ba U Blei un kyrkhu. Namar haba phi duwai ïa U Blei, haba phi trei ïa kano kano ka kam, khamtam ïa ka business, ka jingtrei ka jong phi, haba phi duwai ba U Blei un kyrkhu, un ym wanrah ïa ki briew shibun ha dukan jong phi lada phi die jingdie. Un ym pynlong ïa phi ba phin shu long, un shu leh shiliang ïa phi bad ïa kiwei kin ym roi, bad ba phin shu roi ma phi marwei. Un ym leh kumta. Phi, lada phi duwai sha U Blei ba U Blei un kyrkhu ïa ka kam ka jam, ïa ka trei ka ktah ka jong phi, kawei kaba nga shait ong ïa ki briew ka dei, lada phi kwah ba ka jingtrei jong phi kan dei kaba roi bad ba U Blei un kyrkhu, don ka jingstad ka jong U Blei. Ai U Blei un ai ka jingstad ïa phi. Kumno phin ïoh jingstad lada phim don ka jingsngewthuh na U Blei? Na kata ka daw u Solomon haba u duwai u ong, Trai, ba U Blei u ong ïa u, u ong, kaei me kwah, ngan ai me kat kaba me pan. U Solomon u ong, Trai, me buh ïa nga ha kane ka jaitbynriew kaba khraw, kabym lah ñiew shuh, u shyiap kum ka duriaw. Trai, ngam lah ma nga ban pynïaid, ai ha nga ka jingsngewthuh, jingshemphang kumno ba ngan pynïaid ïa u paidlang. Phi, U Blei u bless ïa u lane u kyrkhu ïa u Solomon da ka jingstad ba un lah ban pynïaid. Phi, ka dei ka jingïohsngew ba U Blei u ong kumta, u ong kumta, u ong kumta. Lada phi trei phi ktah, lada phim ïohsngew na U Trai, kumno U Blei un shu kyrkhu ïa phi? Na kata ka daw phi donkam ban don ka dohnud kaba long la kloi ban sngap bad ban shahshkor. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl ha kane ka por, nangne na ka kitab Samuel, ïa kaba nga la ktah mynta ha kane ka part 1. Hynrei mynta ka sngi ngin ïa peit kham bniah ïa kane. Ngan pyni ïa phi khyndiat na kane ka lynnong, namar ka dei ka lynnong kaba donkam bha ïa ka sur ka jong U Blei lane ïa ka jingkren ka jong U Trai. Phi, ha kane ka por ka jong ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3, nga la kren ïa kane ba ka Baibl ka ong, ka ktien U Trai ka la long kaba kordor ha kita ki sngi, kaba mut ym shym ïohsngew shuh ïa ka ktien jong U Blei, ym don shuh ki jingithuhpaw kaba shynna. Hynrei ynda haba U Blei u pynïeng ïa une u, ïa u Samuel, phi, U Blei u kwah ban kren. Namar u khlem kren sha u Eli Lyngdoh. Balei? Namar um ïohsngew shuh. U la bakla. Ka jingim jong u kum u lyngdoh ka dei kaba u shu long lyngdoh sa tang ka rukom ka niam. Um ïohsngew ei ei shuh na U Trai. Don shibun bah ki briew kiba shakri ïa U Blei mynta kiba long kum u Eli, kiba kim ïohsngew ei ei shuh na U Trai. Tang ba ki dang don hi ha ka kam ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u sei da ki khynnah rit, u sei da ki khyllung, da ki khynnah kiba lah ban ïohsngew. Kata ka dei kaba jia mynta ha kine ki sngi. U Blei u ïohi ba ki briew kiba la shakri slem kim lah shuh ban sngewthuh. Kato ka jinglong niam ka la teh ïa ki. Ki la tymmen na ka jinglong mynsiem. Ka shkor ba kynja mynsiem ka la kyllut. Ki khmat ba kynja mynsiem ki la bria. Bad hangne U Blei u khlem kren shuh. Kat haduh ba u khlem ai shuh ka jingithuhpaw. Un ai ïa kaei, u la tip ba u Eli un ym sngewthuh shuh. Un kren ïa kaei, u tip ba u Eli un ym treh ban sngap shuh. Na kata ka daw u raise up lane u pynmih ïa une u briew uba kyrteng u Samuel, ïa kaba ka kmie ka ïoh da ka jingduwai. Bad ka leit buh noh ïa u hadien ba la pyni noh buiñ, bad ka leit ai sha u Eli. Bad u shong ha ka ïing jong u Eli ha kane ka temple. Peit, ngin ïa peit mynta ka sngi halor kane ka point kaba nga ong, ïano U Blei u kwah ban kren. Ka point jong nga ka dei ïa kiba kloi ban shahshkor. Phi, ynda phi pule dkhot ba 2 jong ka lynnong kaba 3 kitab Samuel ka ong, ha kata ka por mynba u Eli u dang thiah, bad ha ka jaka haba ki khmat jong u ki la sdang ban bria, bad um lah ban ïohi. Bad haba ym pat lip ka sharak U Blei ha ka temple U Trai, ha kaba la don ka synduk U Blei, u Samuel ruh u la thiah. Ngan pyni ïa phi kane. U Samuel ruh la thiah, ngan pyni ïa phi ar rukom ha kane ka por, hynrei shuwa ïa kata, to ngin ïa peit shuwa ïa kane kaba ong ïa kiba kloi ban shahshkor. Phi i hangne, ynda haba u Samuel u la thiah, U Trai u khot ïa u Samuel, u ruh u la ong, nga hangne. Phet sha u Eli u ong, ngam shym, u la ong, me khot ïa nga, utu u ong, ngam shym khot, leit thiah pat. Bad haduh lai sien. Ynda u leit shi leit sha u Eli u ong ïa kane ka sur kaba wan na bneng u ong, nga hangne, um tip ba ka dei ka sur jong U Blei. Hynrei phi pule na ka Baibl, u Samuel hadien nangta u la sngewthuh, bad kaba lai sien u la khot bad u ong, u Eli u ong, u la tip ba u dei U Trai uba khot ïa uta u khynnah. Namar kata u Eli u ong, u Samuel, khie thiah, lada un khot ïa me, ong, kren ko Trai, naba u shakri jong me u ïohsngew. Kumta u Samuel u la leit bad u la thiah ha la ka jingthiah. Phi hangne phin sngewthuh ïa ki artylli ki ktien. Kawei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne ka dei kiba kloi ban shahshkor. Hangne u Eli, ei, mut ban ong U Blei u kren sha u Samuel. U Samuel um tip ba u dei U Blei, u leit sha u Eli. Phi, wat lada u la thiah, hynrei u Samuel u ïohsngew. Phi, kaba pynpaw ba kaba nyngkong eh, kane ka jinglong la kloi, phi, ban ïohsngew, ka dei kaei kaei kaba khraw. Wat lada um sngewthuh bha, hynrei u long la kloi pat ban sngap. Haduh lai sien ruh um sngewthuh. Hynrei U Blei u kren shi kren namar une u briew u kloi ban sngap. U ong beit nga hangne, ka kren ïa ka availability, ka jinglong la kloi ban sngap ïa ka sur jong U Blei. Bad kaba ar, lada phin pule lut ïa kane, ka dei ka jinglong la kloi ban kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei. Phi, U Blei un kren ïa ki briew kiba shahshkor, kaba mut kiba kloi ban sngap bad kiba kloi ban kohnguh ïa ka sur ka jong u, un kren. Kata kein ka dei kaba nga ïohi nangne na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kren ïa ki briew kiba kloi ban shahshkor, ïa ki langbrot jong u bad ïa kiba kloi ban shahshkor. Te nga la pyni ïa phi katto, bad nga ngeit naduh mynta ka sngi, ai ba kane ka jinghikai jong nga kan ïarap ïa phi ba phin nang ïa kaban long la kloi ban sngap ïa ka sur ka jong U Blei bad ban kohnguh ruh ïa ka sur ka jong U Blei. Phin lap don ka por ba U Blei u kren. Phin ïohi ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat. Don ka por ba U Blei u kren ïa phi ha ka jaka kaba phim poi pyrkhat. Bad haba U Blei u kren, lada phi kloi ban sngap, un kren, un pynshai ïa phi. Bad lada phi long la kloi ban kohnguh ïa kata ka sur, phin ïohi kan jia ka kam ba. Namar haba U Blei u kren, un pyndep ïa kata. Kaba eh ngi mynta ngi leit jingïaseng, ngi kren ktien ka jong U Blei. U Blei u kwah ban kren sha ngi na ka ktien ka jong u, ngim treh ban sngap. U Blei u kwah ban kren, hynrei ngi ïaid la ka ïaid, ngi shu bun kam, ngi shu mareh kam U Blei. Ym don ba treh sngap, ngi i kumba ngi long smat bha ka kam U Blei. Hynrei ngim tip ei ei pat ïa U Blei. U Blei ruh u don la ka jong ka jaka, ngi shong la ka jong ka jaka, bad nangta de ïaid la ka jong. Da kylli ki briew phi leh aïu, phi ong nga trei kam U Blei. Hynrei phi trei marwei ïa U Blei pat uba dei ban trei, uba kwah ban kren, phi phim treh sngap. Bad mynta lada peit ki briew i kumba trei na kata ka daw, phin ïohi ki briew ki poi ka jingeh ruh haba ki shakri U Blei ki khlem roi, ki khlem lah ban ïaid shakhmat, ki khlem lah ban sngewthuh ïa ka sur ka jong U Trai. Sha ngan shu ong ïa phi shi kyntien ha kane ka por, lada phim long la kloi ban sngap, phin ym ïohsngew ei ei ba U Blei un kren ïa ka jingim ka jong phi. Mutdur, nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei mynta la 30 snem. Jan baroh baroh shi taïew nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Lehse don ki briew ba kylli kumno phi lah ban kren. Nga ngam lah ban kren. Ngan ïathuh hok ïa phi, ngam lah ban kren. Ngam don khubor ne ngam don jingsngewthuh ei ei shuh na ka jinglah briew jong nga ïa kaei pat nga dei ban hikai ïa ki briew ha kine ki sngi. Namar ka program ka bun, ki jingkren ki bun. Nga kren lai sien ha kane ka voice message ha ka shi taïew. Nga kren ha ka online service ha ka Sunday. Nga kren ha ka video ha ka Sunday, bad nalor nangta sa ki jingïasyllok, sa ki jingleit duwai ïa ki briew. Nangta sa ban leit kren sha ïing ki briew man la ka taïew. Kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ki briew ki pyrkhat ba nga sngewthuh shibun ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngam don ei ei hangta. Hynrei tang kawei kaba nga sngewnguh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ba man la ka por ba nga shong, man la ka por ba nga thiah, man ka por ba nga khie, haba nga ïaid shaneng, haba nga ïaid sharum, haba nga pyrkhat shaphang ka ktien ka jong U Blei, nga ju ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Ba U Blei u kwah ba ngan kren kumta, U pynshai kumta, u pyni kumta. Nda nga plie ïa ka Baibl, nga ïoh jingshai kumta, nga sngewthuh kumta. Bad U Blei u kren lyngba ka ktien ka jong u. Bad dei hangta nga kwah ngan ong ïa phi, lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei lada ngi long la kloi ban shahshkor ïa ka sur ka jong U Trai. Hynrei lada ngim ïohsngew ïa ïa U Blei, ngin kulmar, ngin kren ïa ka jingstad la jong. Bad ha kane ka por nga kwah ngan ong ïa phi, u Samuel, wat lada um pat sngewthuh, hynrei u dei u briew ba long la kloi ban sngap. Bad u Samuel u dei ba kloi ban kohnguh ruh ïa ka sur ka jong U Blei. To ngin ïa peit ïa kane ka por na kane ka juh ka lynnong. Khnang ban pynshai ïa phi, ngan hikai ïa phi khyndiat. Bad ngin sa ïa bteng ïa kane, ngam tip la nga lah ne em ban pynkut mynta ka taïew, naba nga shait kren lai lai sien. Lada ngam lah ngan bteng biang kane next week ruh. Sngap, ka dei kaba donkam bha kane. Ka point kaba ar jong nga hangne ka dei, kumno pat U Blei u ju kren sha ngi? Kumno, ha kano ka rukom U Blei u kren? Lehse kane ngan ïarap ïa phi, ngan ym lah ban ai lut, nga la ong lypa. Ngan sa bteng ha kawei pat ka jinghikai. To ngin ïa peit shuwa ïa kane. Kumno U Blei u ju kren sha ki briew, sha ki langbrot jong u? Ka point kaba nyngkong eh, ngan pule biang ïa kane ka kitab Samuel ka lynnong kaba 3. To ngin ïa pule biang na ka dkhot kaba 2. Ha ka por mynba u Eli u dang thiah ha la ka jaka, haba ki khmat jong u ki la sdang ban bria, bad um lah ban ïohi. Sngap bha mo. Bad haba ym pat lip ka sharak U Blei ha ka templ U Trai, ha kaba la don ka synduk U Blei, nga kwah phin bat bha ïa kine ki ktien ngan pule. Ka Baibl ka ong, u Samuel ruh u la thiah. U Trai u khot ïa u Samuel ha ka por ba u Samuel u la thiah. U Eli u la thiah, Samuel u la thiah. Phi, lada ngan kren kumno U Blei u ju kren ïa ngi. U Blei u ju kren ïa ngi kham bun sien ha ka por mynmiet. Sngap bha ïa kata. Ha ka por mynmiet. Ngam mut ban ong ba U Blei u kren tang mynmiet. Hynrei kane kaba nga pule ne nga ïoh ka jingshai ba U Blei u kren ïa u Samuel dei ha ka por mynmiet. Um kren ha ka por mynsngi, ha ka por janmiet, u kren ynda la shiteng miet, ynda la miet bha. Ynda haba baroh ki briew ki la thiah. Phi, balei U Blei u kren mynmiet ïa u Samuel? Namar ka por mynmiet kaba nyngkong eh ka dei ka por kaba kynjah. Ynda ka la kynjah lut, ynda haba ka jingsawa jong ka jingïatrei ktah, jong ka jingïakren ki briew, ynda haba ka jingsawa jong ki tiar ki tar, lehse ka jingtem jingput ne ka jingsawa jong kiei kiei ki sawa, teng teng ngim lah ban sngap ïa ka sur ka jong U Trai. Hynrei ynda haba U Blei u kren ïa ngi, u shait kren ha ka por kaba mynmiet, kaba mut dei ha ka por kaba kynjah bha. Ynda la kynjah jar, ynda haba ym don shuh mano mano. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, shibun bah ki briew kim ju ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Namar ba ki kim ju don ha ka jaka kaba kynjah. Nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga kren ïa ka por mynmiet, ngam da kren eh ïa ka por 10, 11, 12, 1 baje, em. Nga kwah ngan wanrah sha kaba kynjah mynsiem. Balei U Blei u kren mynmiet ïa u Samuel? Kaba nyngkong ka dei ka por kaba kynjah, kaba ar ka dei ka por kaba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka jahthait. Ynda haba ngim trei ngim ktah, ynda haba ngim hap ban leh ei ei, ynda ngi la poi ha jingthiah ka mut ka la dei ka por kaba ngi kwah ban pynjahthait ïa lade. Phi, hangta ka dei ka lynti kaba U Blei u shu ïoh, u shait ïoh ban kren. Ynda haba phim kren shuh ma phi, ynda haba phim bun kam, ynda haba phim ïadon bad ki briew shibun, lane ha ka jaka kaba phi shong mynta, phi la don ha ka jaka kaba marwei, kaba kynjah bha. Dei hangta phin ïohi ba U Blei u shait kren ïa ka jingim ka jong u briew. Dei na kata ka daw lyngba kine ki artylli ki point nga kwah ngan hikai ïa phi ha kane ka por. Ha ka por mynmiet, ka mut ha ka por kaba kynjah, nga kwah ba ngan ong ïa phi shi kyntien. Lada phi lah ban pynkynjah ïa lade man la ka por. Haba ong pynkynjah, ka mut pynjai jai ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka dohnud jong phi. Wat long busy kumto, wat leit long bun kam kumto, wat leit long klim klumar ka jingmut jingpyrkhat ba phi ong, ngan pule Baibl, nangta ngan duwai noh. Klim, nangta da phi, ha ka por phi duwai phi, Pyrkhat artat ïa ka jingtah tip ka la ih ne em. Nangta de ha ka por ba phi dang duwai tip lashai mynstep ngan shet sa kaei. Nangta de ha ka por ba phi duwai phi pyrkhat artat lashibit mynmiet nangta de ngin ïa bam leh kaei, nangta de phi pyrkhat nangta lashai ngan leit sha office ngan trei ïa ka kam, nangta de ni sa itu i briew kren ïa nga kumto, nangta de ngan leit thied na kata pat nangta sha Police Bazar. Ka jingmut jong phi ka long active, ka treikam katba ka met jong phi ka shong ïa ka jingduwai. Phim lah ban pynkynjah ïa lade na kita kiei kiei. Bad haba phim lah ban pynkynjah, phin ym lah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Phi tip, wat lada ka don ka jingsawa kaba jam, wat lada ka don ka jingkulmar hangno hangno, hynrei lada phi lah ban pynwandur ïa ka jingmut jong phi lane ban pynshong jai jai ïa ka jingmut bad ïa ka dohnud jong phi, phin ïohsngew na U Trai. Teng teng nga sa lap ha ki jingïaseng ba ngi sa ïohi ki nongïalam jingrwai lane ki nongkren, teng teng haba ki duwai briew ki sa ong, to ngin ïa sngap jar. Ngin sngap. Aïu U Trai u ong? Ngi don kata ka quiet time, kata ka por kaba jar jar ba ngin sngap. Nga lap ïa kane kawei, ngi sngap tang ba ki khmat jong ngi ngi peit itu i phong da kaei, itu i long kumno, ita iwei i long kumno. Bad nangta de ngi pyrkhat sa katno baje de un pynsngap ïa ngi. Nangta de ka jingmut jong ngi ka don shano shano. Phi khlem pynkynjah, phi shu sngap tang ma phi. Hynrei ka jingmut jong phi ka dang bun kam, ki khmat jong phi trei kam. Nangta de kane ka shkor ba kynja doh jong phi ka dang ïohsngew kiei kiei. Hangta phin lap ba phin ym ïohsngew de. Phi, nga pule kane nga lap, nga ong Trai me kren ïa u Samuel. Wat ha ka por ba u dang khynnah um sngewthuh, hynrei u ïohsngew. Balei u ïohsngew ka sur jong me? U ïohsngew namar ba ka la kynjah. Shu buh lada pyrta lai ngut, saw ngut, san ngut ki briew ki kren pyrta Samuel, Samuel. U Samuel um sngewthuh, u leit sha u Eli te. U lah ban pyrkhat ba dei u Eli, ba u lah ban pyrkhat ba dei kata ka sur. Hynrei ynda la kynjah, wat lada u pyrkhat ba ka dei ka jong u Eli, hynrei u ïohsngew clear ïa ka sur ka jong U Blei. Phi, kata ka dei ka jinghikai. Ai ba phin jahthait ka jingmut jong phi na ki kam, na ki jingleh jong phi. Pynjah jahthait. Phin da ïakynduh jingeh lehse da ngan kren ïa kane ka jrong. Lada phi ïakynduh jingeh te lem, oh, nangta ki briew, duwai noh seh, duwai noh seh, duwai noh, nga don kata noh. Ngan ïathuh ïa phi, U Blei um ju lah ban leh ei ei. Phi, ha ka por ba U Blei u bsa ïa ki 5000, ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Phi, ki synran, ki kulmar, ki paidbah ki la kulmar. Sawa ba kum ka ïew ba. Bad ngan ïathuh ïa phi, long kum rong ïew duh, ïa hala mem sngewthuh. U Jisu u khot ïa ki 12 ngut ki synran, u ong, ong ïa kine ki paidbah ba kin shong shaniah ha u phlang 50, 50 ngut. Kane ka ktien shong shaniah kaba mut shong jar jar. Pynjai jai lade, pynjahthait. Phin ym ïohi U Blei un kren, un leh ka kam ba haba phi paloh ka jingim, haba phi kulmar, ni leh kumno, ni la pang, la ïoh, la ai oxygen, la ai ventilator, nangta la kulmar, ym sngewthuh, ym sngewthaw, duwai Trai ba men jubab. Nga kwah ngan ong ïa phi, da phi kulmar kumta, phin ym ïohi U Blei un ong ïa phi kumno. Kaei ba U Blei un kren, phin ym ïohi U Blei un leh ei ei, namar U Blei u kren ha ka por kaba ngi nang ban pynjai jai ïa lade bad ban sngap jar ha ka por kaba ka pyrthei ka kulmar. Pynjai jai ïa lade. Phi pule kum ka nuksa, ngan shu pyni ïa phi da ka kitab Exodus ka lynnong kaba 22, kawei na ki jingkohnguh Blei, lehse kiba khraw tam jong briew, ka dei ka jong u Abraham. Ba kata ka dei U Blei u ong ïa u Abraham, Abraham, u Abraham shiteng miet. Balei nga ong shiteng miet? Namar dang step u khie, u kohnguh ïa ka ban rah ïa u Isak sha ka ri Moriah ban kñia ïa uwei na ki lum. Phi, U Blei u kren ïa u Abraham ha ka por shiteng synñia. U ong, Abraham, u Abraham u ong, nga hangne Trai. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba ki briew ki long available ïa U Blei, ynda phi long la kloi ban sngap. Ong noh da kiwei ki ktien kumba ong ïa ki Khasi ki ong, thiah syiar. Mo? Ka mut, thiah te thiah, tang ba phim ïoh thiah ïap. Hynrei phi don ki shkor ïa ba phi lah phin ïohsngew. U Abraham u ïoh thiah, tang ba u ïohsngew. Mar shu ong U Blei, Abraham, u ong, nga hangne Trai. Bad U Blei u ong, lashai dang step men teh jin ïa ka kada, ïalam ïa u khun jong me, leit sha ka ri Moriah. Ha uwei na ki lum jong kane ka ri Moriah, men pynïap ïa u khun jong me. Abraham u ong beit, to Trai. Phi, ki briew kiba ïohsngew da ka por kaba kynjah bad kiba kloi ban ïohsngew ka sur jong U Blei, ki dei kiba nud ban kohnguh ïa ka sur ka jong U Trai. Te ngan sa pyni ïa phi ïa kane ka por miet, shuh shuh. Ka dei kaba donkam, te ka daw ngam kwah ba ngan shu mareh ba phin ong kumno shu ngan ïohsngew, kumno U Blei u kren, ba shibit U Blei un kren ïa nga. Hooid, kane un kren U Blei ïa phi. Lada phi dei ki briew kiba kloi ban shah shkor, U Blei un kren ïa phi wat shibit ruh. U Blei un kren ïa phi ha kane ka sngi ruh. Lada phi nang ïa ka ban pynkynjah ïa lade bad ban pynjah jai na ka jingpynwit baroh, ba phin ïohi ha ka por kaba kynjah dei hangta ba U Blei u kren. Te ngan sa bteng biang ïa kane ha kane ka part kaban ba lai. Bad nga ngeit ha katai ka taïew ruh kaban wan ruh ngan dang bteng namar nga sngewthuh nga dang don shibun kiei kiei ban ong ïa phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Pynleit jingmut ïa kane kaba nga kren, ai kane ka long ka jingmyntoi ïa phi. Ngan duwai noh ha kane ka por. Ko Trai A Blei jong nga, ai ba kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me, ko Pa, da ka dohnud baroh nga duwai ba ai men pynlong ïa ki ba kin da thikna ba ki dei ki langbrot ki jong me, bad ba me long u nongap langbrot jong ki. Trai, ba kan don kata ka jingïaphylliew jingmut, ka jingïasyllok, ka jingïadei kaba jan, ba haba u nongap langbrot u kren, ba ki langbrot kin shah shkor. Trai, nga ainguh ïa me ha kane ka por ba me dei U Blei uba kren. Bad ai ko Pa ba kin dei ki briew kiba nang ban ithuh bad ban sngewthuh ïa kata ka jingsawa kaba sngewtynnat. Kin ym ïaid ha kaba dum ha kane ka jingim, hynrei kin ïaid ha ka jingshai ka khmat ka jong me. Trai, nga duwai kyrpang mynta ka sngi ba men pynlong ïa ngi kum u Habakuk, uba ap bad uba sngap ban ïohi aïu men kren. Trai, pynlong ïa ngi kum u Samuel, kiba long la kloi ïa ka ban shah shkor ka sur ka jong me, wat ha ka por mynmiet kaba kynjah. Trai, nga duwai men kren sha kine ki briew. Ai ba kin ïohsngew ïa ka sur jong me, bad kan pynlong ïa ki ba kin ïaid shakhmat ha ka jingim jong ki. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, shah shkor bha ïa kane ka jinghikai.